Shubor nakaslem jong unong san hima. Kajing penkriak na kabenta ke election siya kayong darbar tawaan ke jela haus nam arajar arpulai kala songshit bha hapo ke motion road constituency habayan ujor baki weipat kisnam balala bat kani ka pauling ba kajing yami pertai jong ki sengsan hima baper banya kun banya tan ki pat ba nong thap vote na kabenta kajing thmu bo kurtong ujong ki unyo ya kajing jam kaseng PDF motion road ru kadai ka weni ki sengsan hima sima bawat la kam shim lala ban penyang lau jong kurtong haus nam arajar arpulai hendai kani ka seng ru kala lom langi ki pat ba nong kersan jong ka seng da ka jing thmu ban penklan ha kani ka election ka banwan da ka ba ki let ban ai ka vote ka jong ki shau kurtong ka HSPDP pat ka thong ka long bo unyo ya ka jing jam na ka liang uba ai bor nong night president ka PDF motion road zonal committee ulaong ka seng PDF kadai ka rong ser ha kani ka election haus nam arajar arpulai bat ka no ka seng la ni u kurtong ya ka ba kinong kersan ka seng PDF kin let ban ai ya ka vote unong jam sir balana ka PDF kan let kersan yano nda bangin sima karai sebet ngada ngeskam bau tau kertong kundan lupa how line jong ka jingjok utau kertong ubah ka PDF kan kersan kundan lupa how line jong ka jingjok kamlang ka basuk bapinya 8,000 rus pabot kamlang ka basuk ndai ngakop nadang ka jing pensya bangi dan menta 8,000 rus pabot badalangi tray lesing in keras ya kalai hajar bagi lesim ya karai mengi kinong yalam bahadin kene kecingalang in tray sitom ban wat nengkong ya lagi jong gibriu in wat pu ya kiwei kidan sibun kiwei pat kibat kamu ban rong batni nri ki kwa ban tip swa ya kene karai ke bamenta pigular lem kinong kersan bangin tray sitom baki unit baper haki senang di baper bangin penyo biang ya kebut kumangyo arjar kapra